Skop Inter Office Futsal Baningkong Hanoston kalakut haka khatway terik nopra haka ba kinong elekai kan thei jong ka health department kilara ya ka nam ladu kat bana klyang ki shenrang ka kan hun elekai ki pulit kalara ya ka thong ladu ki thei futsal jong ka health department kila penram haka final ya ki thei futsal social welfare da ka arkol lanot naglyang ki shenrang ki futsal pulit kila penlem ya ki futsal health da lai ko la ar ubat rasa marngar ulalong ukong san hakani ka jinge khon final ubat rasa rengkat berkakong BCM District Sports Officer kila sa megi busket syakinong job hakani ka Lempung. Sans im ubapang ka jersey nomor nyau Bikam Pale ubapang ka jersey nomor Katway ka jersey dark blue Kilong Kifas 7 Kilong Kuni full back star Rani ini today Tilis player John Kajing Preston John kini kilapoi syakathong le kai bha kuwe kestem endang ini pelong biang ya kini simentalang hakani kepo ki na benta ki jongki da kilio prank yo usok jong ka jingjang kawai miliang i berpindah sistem duri tengek tambah ka jingle don ki job dat don ki barem ka jing sistem kapoi syakathong borok ni sistem Henry hada jingle don hi ka jinjob dat don hi ka jingrem Presiden